Trubor nakaslem jong unong san Hima. Ka thliu ka badai kanala harut surok hasanda ka Secretariat kala Tuid diki Jaboh jaban bastam kabla penong ban penmi ka Jingsma ka baklan habayat lingba ka te ka surok haba persyang ban wat ya ka tenrai na ka Jaboh ka wan bat ka Jingsma lalap ringkat ka jingyo ringdur ba ka dei ka jakhlia ka bami na Secretariat ka te ka Jingsma ka wan ka dei namar ka Jaboh ka bami na Secretariat kalang shijaka haganala ringkat bat ka ka ba Jaboh